Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit kalat umkra police station mentakasngi ka khatlai tarik nai tung archa apasau kila khot biang ye president ka Khasi Students Union nong thamai circle banwan mi shathanat habayo banekran bat uba Eric nong kenri president ka KSU nong thamai circle ulaong bagajing khot ki pulit banwan mi apo thanat mentakasngi kalong nak benta ban soi kerteng nak benta ka jingkular bakin nom khot shu nak liang uba Eric ulaong bagade ka sien ka baar baki pulit ki wan kendang haying sa jong u kumta ulaong bakat ba kidang kendang kata ka bensim ijri ijat benrio jong u kan nomdu uba Eric ulaya thu bahaka tu kamiat baki pulit kilawan khanra haying sa jong u bat ra u shasadar police station kila aidau da ka baong bakin shim jing tho on a statement henry ulaong balada ki kwa shim statement balai kimwan hakapon mensingi menshai kajingwan hakapon shiteng miat kalong ban penthut thia bat penting ya ki bahaying hasem jonga phila ban penting yanga hendai nganom tiang namar ngi khlemle be an hendai namar baki bor badai pet kimle ya ka badan kam kumta ka seng kale nak kumta ka jingbha ka imlang salang namar bangim kwa baga jela kan long kum ka jela Tripura ka bala sha sanshar daki nong wei ula bendrap ula ongru bana kalyang ka seng kanom shong klikti hendai nang ni shakmat ka seng kanang benjur shushu ya ka jingkhanra ya ki bar jela Insya khot hajar mentak sini galong hadian ba hagini ki sui balang mo na kalian news department kilawan ban hadian jong ka jingkhanra khot sla ka jongi keleng ka than jong ka nakmai lain ka bat bun ki jaka ba ngilap ba ki nong bela bar jela ki bomdon pidar ki khot sla ka biang tentang kalian ka seng kelas sim jam ban lip pai no ki pat jaka ba ki wan badai haka singi ka balang ka jong kani ka tayo ka ki pulit ka steng senya ka ba sibiji steng ki wan ban khanra ayin ka sem ka jonga lengkat bat ki pulit ki ba lawan ban kendar ka yin ka sem ka jonga bat ban ra engaru sa sadar polisian ti ke ka ba penong lingo kolong ba rapoi hati sadar ki ong ba ni khot ipi ba jim statement sko aun bu ka jingkli ba kanu ko rukam ma philam sim statement ba beli philam khot minsi minsai hendai stengnya piwan putut ya piwan putut dan ba piwan penting ru ya ki bahing ba sem jonga ngacuok na kabasai ba philaan penting nga ba philati biru bangam ting bat kanu kam ka bangile nim simle bian nomor ba kibor ba dipet bat kibor ba dikmi benne eng ni ka kam gimne hendai na kalian keseng ngasim ni kan sinjang pat ba nginle na kalian keseng bat kei ka bangile ru kadai namta jung bha jung ka imlang salang juga jaj berdui berokoi nomor bangin kwa mentelep ne ban longpat kata ka Tripura baar nomor pa kumpa pi ka jela Tripura mensuha 90% kidi kinong sunong jong ka sunong Tripura lai 4% kidi beri benabar hendai kan angya snam ni ipat ba kajingbun pat hangte ha jela Tripura kepala penong pat ya longsong snong jong ketiga than Tripura bakin long red pat hala ka jong kari kumta na kaliang kaseng ru yam simla ban susngap ban jong klikti di na kani gadaw nglasim ngini sinjam bangin ya chmat bat ban check kot sla namar ba ni kwaru baka LP tingkat baka maras SE kan trikam bat kumba PE ba na kaliang kaseng yin pat jong klikti ndai nang ni skpat nang penjur su ka jing khna ka jongi namar ba kitayo ki bladap ni ba hangte herbong wat ma phiru PE ba idan kita ki khar Bangladeshi di bawan manrung sakani ka jela ka jongi de perkhat imapi lada kita khar Bangladeshi di bawan wanrung klem kot klem sla kila ban poisa du kani ka dila de kan no khamtam nei ki wei pat ka bam simdon kot kisla babyang lani ke jingtisha bade kita kinong India de nakalyang jongahi ngasngo ba baniada yam ta kari ba ka jai bendeu kamde kapop bat ngin nangi ada hiru bat nang nis khamat wan penting wan pen song siring ni nama ba kadang penting kata kat nang smith kata nang satar ni ba kruwa sha ki dukhat jong kaseng ki badan hakeleng ke beri nyotrep ba pinum ting pinum smith namar ba kajing ting kandon bet nang nang tai bat kaweru akwa ban bu kajing kli ya ka police department bat bor ba dipel ba kumnu phila ban kono ingi ba ni sim ya ka anya kti la jong ha ka ba phikno ba ni jong kti ta ki bar jela kajing pinsang kalong ba
aswa bangilik kenra hak itu kisait kiba ngilik menhak ini kisni kibaladap hak itu kijaka kiladon lupa nakal yang police department nakal yang ki officer juga infiltration di akan ka benta pinut benong ba ni jrong kiti kita ki barjela aba kita ki nakal yang police department kiladon lupa nakal yang ka ki officer juga infiltration bat pikeno lai hujat ini ndai compare namar bangim semle keno kambian bat nginang ai kendang hiru nang nang sekhmat ya kita ki nongoi nong ki bawan banjela bawan belah hakni ka briu nyutrap jum ka bede bat ka jing sakhot jong ni ka syuk food call manen nakal yang ka polis lain kha ba ki ong bangan haban mi ang ni dia kumta kala penlong nga ba ngan mi mentas ni bat ki la phasai ni ki kot ki bede bat ka benda ka ba ki ong ba kinum khot chu te kermen scam ba pinum khot chu iru bat pinum pendik iru ya ki khot jong kaja jung ka ki isu namar ba nimla ban susah bat nimla ban supet ba ki khot ni tinglong kita ilang kena khmat ka sarkar khmat ka polis department memang kamdon ni ka jimpengat kamdon dari kala ki ong ba kala kut bat kinum khot chu bat sakwiru ngakwa ban ong ya ka jibor ba lor ba suba banuman steng senya namar ba long ke ba stenat namar ba akan mau ba hawarjar khat nyuru piwan steng mit piwan steng senya mat penting pensmit yang pira yang aru wat pisat along ru nrai wanung penting pat bahi masem namar ba bahi masem ru idan hak kalian kajonga bat ya min simiru ba nganang trisrem su namta kari bakacet bener di kumba pil along nomor bakadi kasian ke ba kita ki pulit ki wan ban kendang haying jonga ndai kendang kata ka musim itu ijat bener kanam du apa jonga bat namta ki khot jong kacet bener brokoi namta ding sai khot yang ndai nya dan lang nakal yang president jong ka ki sulam khainet bat di general secretary jong ka ki sulam khainet di kilasai nya ka khot ba ki ong ba kinum khot chu bat kata hi ka ba khot ha ka bedi ba kanim tas ni midon kinong ilam ki bastat ki basempang bat ki khot ki bastat ki basempang tinginang parkhat ka da kanu kasinjang pat nin sasem ba kinang khot bat kinang pendik ki khot ka ki isu ber ko no ka jo gini kasi lawan sengran sama Erik kene lai ukra police station na ka jing sa khot ka jongu maplai ka tukas ni ka ba sama Erik la sa khot la sawan khenra steng senya kita ki pulit na kadaw ba kajing let ban check jong ka KSU ya ki kot kisla jong kinong bala mender bat kajing keno kajing pharap ya samla Erik bat ikiwe bat kit khot bat kinong yalam jong kala unit kalong ba kidan kiti ha kata kajing syok jingdat ya kita ki barjela ndrai kumbala pensai khmat ki dekhot jong KSU ha tugas ni ha kajing let khenra kidan lang ki magistrate bat kidan lang ki pulet ru ki besran ha tugas ni te kata he kala pensisa ba ki dekhot ki jongi ki kam kata akti kita ki barjela lani te kinong bala ndrai ke ba ka KSU hi kale kalong tang man be ya ki bawan poiwerwan poi haps ni ki bawan bala kam kot kam sala ni ki bawan rong bean sakani ka jela ka jongi lani sakani kari ka be ka jongi bat sa sisin ni i ba ka police department ka khot biang i samla Erik hakani ka por nakaliang jong ka KSU hi ngismok tho ba kadai ka jing penting ka jing pensmit lani la manong ka jing penpejak no ya kata kajing ikon kajongi hindrai nak liang jong KSU hi nimsim makani kadai kajing penting nimsim makani kadai kajing pesmit hindrai ngisim makani kadai kajing aimen sim ya kit khot jong KSU wakat ba pidang khot KSU hi kadang mi sakmat ban yale nak banta kadawa jong kajat benriu ban nginum song that hiru nang ne sakmat nak liang jong KSU nginang yai khenra hakibabon kicaka hakibabon kiliang ban ladang ilap ba ini kibar jela kiwan klem kot klem sla lani kiwan rung bean sakne ka jela ka jongi imban seban pha bet sakajaka ki kiwan tat adu bat doni kita kot kisla tat adu bat penbiang ya kita kot kisla ayo man prei hakne ka jela ka jongi tin nakaliang jong ka KSU hi sasisin ka aimen sim mi ki kot iwe piwe kot jong ka KSU nimdei banting nimdei ban smith hawat ka jing sha khot jong ki khot KSU ka jing sha kam jong ki khot KSU ka jana por support ringim dei ban sim ba ka dei ka jing pejak no ingi nani ka jing penting ingi ringim sim ba ka ne ka dei ka jing aiding ingi nani ka jing aimen sim i kat ba pidang smith kat ba pidang penting kata ka men sim jing ele jongi kanang ram po jongi